sien khublei pi baroh. Hagen ke janmet ngi wanlam pi ya ke episode ke balai. Ka kyrteng ki Nongrim dan ki backgrounds ki Jingrwai hymns ha ka Khasi Hymn Book jong. Nga ke por ngi don ban ya thu pi ya ki jing thu khana but ki jing Syiem Syiem hadien jong ki Jingrwai hymns ki ba krau ki ngi rwai ha ki jing seng pat ba ki jong. But ha ke por ngi la jet pratali ki Jingrwai ki ba khampau khmat bagini akren ki iwei hadien iwei. Kabaning kong ka Jingrwai ka bangin pej hakan ka por kalong ka tu ka bangila ban Syiem na ka KHB ka ba sanspa hinyo puway pen krau U Jisu Khrist U Trai. But haka Jingrwai parang ka ong all hail the power of Jesus name. Yakini ka Jingrwai la jutip kum ka National Anthem of Christendom lani ka Jingrwai Pajba jongki Kristan keleng satala kene ke perthai. Ya ki kentien la tho dau tau Edward Perone bat kani ka Jingrwai ka mi ningkong ha ka Gospel magazine ha ka snem ka news pa nyopo kendai. Bat ya kani ka Jingrwai la penkelasha jan baroh ki jai ketien ha kani ka perthai ha ka bakala don ka balang Kristan. Te habangi Pynroi ya kani ka him ngi I ba ha ka ba ningkong la tho ya ka hadu pratali ki dukhot. But ka kyrteng ka baki ai ningkong kalongkum ne. Oh, the resurrection, the Lord is King. Ka jingmi pat U Jisu ulong U Syiem. Nga try pila ban ken mau ba ha ka sien ka baningkong habang ilaya kren siya phang ka history jong ka music but I pastor bidon box Syiem. Ngi kwa ban pen ken mau pi ba ha ki tu ki por ha ba ki rwai ki jinga seng judon ka sur Jingrwai. Kam don ka music ka jingtem but ki briu ki jukan ut da ka sur hendrai kat nang ya ki por pat ki pat ba ki sedang banjit ya ka sur ka ban yahap but ki ktien jong ka ka Jingrwai but suki la thau sur ya ka Jingrwai hadu laisin. Uniu Edward Perone ubadai u pastor ka balang Anglican udai uba Syiem baru ba yok men Syiem lingba kata ke evangelical revival kabalaki agribilat ha ka spa snem ka ba khat pra tungin ya sngap ya kani ka Jingrwai pen krau U Jisu Khrist U Trai. Pen krau U Jisu Khrist U Trai pi baroh ju nam du ki angel neng bat ki riu khut tu bu rom ya u ki angel neng bat ki riu khut tu bu rom ya u pi baroh ki bareng men Syiem ha bo ka bo neng ru to nghe to ko ngo ba to dem ban bu rom ya u to nghe to ko ngo ba to dem ban bu rom ya u. Ngela yo snow mentan ya kani ka Jingrwai pen krau U Jisu Khrist U Trai. Hari kendiat ngakwa ban ai ya ka jitu khana ka badon hadien jong kani ka Jingrwai. La ya thu ba uta u missionary sa India u bakerteng u EP Scott. Ha ko ka sngi kat ba udang yai lenti. Kensan lawan kita ki nong tu ki nong lute ki ratmuru ban pen mensawi u. Bat ule ayo ka jitu khana ko amba ula say na takapla ka jong o ya ka violin but ula tem ya ka ni ka Jingrwai pen krau U Jisu Khrist U Trai but ka jitu khana ko ang bahaba ula poi ha ka tu ka khot ka ong let every kindred every tribe ulai I kan san kita kinong tu kinong lute kila sedang menjam ka men Syiem ka jong ki kila jau ki umat ka jong ki
Bat ka ega ba bot hadien kalong ba une missionary EP Scott ula yo banya sneng banya slok bat ki bat bon na ki kila yo ban yo ya ka jingkala bomot. Kata kalong jitu khana ka ba khendiat ka badan hadien jong ka jingrwai. Tu ni lek mentas kue pat ke Jingrwai kong. Shilenter bat lunong penem ke Jingrwai ke ba laispa san pusau. Kani kadi ke Jingrwai him ke ba sngotanat bah hadu kata-kata bat kami na ke jingjubab ke jong blei ya ke jingduai jong kawai ke brio ke ba kyrteng ke Fanny Crosby. Kani ke Fanny Crosby kadi ke nong Amerika ke ba matla bopli nadu padang kha. Hendrai ke yo ya ke jinglong matsim ke ba jilio baka thok ki Jingrwai ki ba khrau kum kani shilenter bat lunong penem ngas ngo suk ngasem sngo bha lingba jing lenti bakim uyalam uker uda tungi resngap ya kani ke Jingrwai. Shilenter bat lunong pen ngas ngau suk ngasem sngo bha ling ba jing lenti bakim uyalam ukeruda jing suk jong kabling ba yai slay day hang ni bangayo man ngate ngam kuslai ringkat bat Jisu Khrist ngate ngam kuslai ringkat bat Jisu Khrist Lyndan tibun ki jing ma bat lunong pen ngayan tang ma ulok ba shisha hap rengki yong bunjan laki kjat bat hat kim kershan kamen sim rukas ngausliang day ma wanlam bantan adu bandala chiliang day ma wanlam bantan adu bandala chiliang. Khublei shibon yak to Jingrwai ko lapan sngo hapeng jongi shilenter bat lunong penem. Tenga kwa bani thuru baka don ka jitu khana kap adien jong ka Jingrwai. La ya thu ba ha ko ka sngi ka Fanny Crosby kalong ka riu kan thai ka ba riu blei ba ka ba IT yala di. Ha ka sngi ka don kam ya ta ka pisa ko ba $100. Ha ki tu ki por ka $100 kala bon bha. Bat ko ong kumlo ko ong nganwat la chno pat rai like tang no blei. Bat kum ta kala dem kho siu kala rwai. U Blei Un pendap ya ta jingdon kam ka jongka. Bat ha ka ta ka kot ka baka ka tho ko ong ba tang shi klip mat he la don ba wan ban tiet jingkhang. Bat uta u brio ba kam ju itu meno ulawan ban ai ya ta ka $100 haka. Bat ko ong ba ngam champagne shu ya ka ne ka ba wan jang ne. Bat ka ne shisha ko ong ka de ka jingjubab ka jong blei ya ka jingduai ka jongam. Bat kum tahi kalawan ha ka jingmut ka jingparkhat ka jongka. Bako ang bangaday bantao ha ka rukom jong ka Jingrwai ya ka ka testimony dan ka Syiem Syiem ka jongka. Baru pastor ha ka to ka por ba paunam ha ka sur Jingrwai o bakateng o Robert Lowry ula tho ula ay ka sur jong ka Jingrwai. Bat ka ne ka Jingrwai kala pau ningkong ha ka ta ka Sunday school collection ha ka snam khat praspa hinyo pusan. Ki para bangit ba ihit bagi parlog ba ihit ngin commitment ta bat ngin sngap bantai kawai pat ka Jingrwai jingai ba phulatam ka bangila ban shem haka laispa prapuwei haka ni ka kot Jingrwai ka jongi ngile asngo borok ni ka Jingrwai ngile rwai jingai ba phulatam ka ba penim yanga la ngala ja yanga la shem penim ula shisha phite ba history jone ka Jingrwai ikong india thu epi ni ka por To hakoi ka kot
kaba French phang kini ke history jo ki hymns. La tho kom nia. Ngan pulia ning tong ketin pareng bat ngan sapan kalapat sya ketin Khasi. Ka ong kom nia in a small cemetery of a parish churchyard in Olney, England, stands a granite tombstone with the following inscription: John Newton, clerk, once an infidel and libertine, a servant of slavers in Africa, was by the rich mercy of our Lord and Saviour Jesus Christ preserved, restored, pardoned, and appointed to preach the faith he had long labored to destroy. Ban bo kolom kakten Khasi ka ongkom ne nga u John Newton u batray ya kakam Syiem u breu u bala Lyndan ya kakten ka jong u Blei u breu u ba Lyndan kat kom ka partai u breu u ba khayi ya ki mrau ha Afrika henrei da ka jing isnei ka jong u Blei bat u nong pen U Jisu Khrist u la pen ne pen sa yanga u la pen phai pat yanga bat u la thong yanga bangan yalap ya ka jinget ya ka ba minshwa ngala persyang ban penjot ya ka Ade ka jingim ka ba katta o Blei la thau thmai da ka bor ka jong u mo ai ngu U Blei tongin ngap lo ini ka Jingrwai. A jing ai ai ba phel la tam kaba pen em yanga la nga la ja yanga la Syiem pen em ula shisha Kadai jing ai ep jong U Blei jing thiang jing bit pen do na do ngamat halado nu jing koridor jong karu hợp đeng jing ma jing jen jaru banga de yat ling ba de jing ai a kaba bat kem yai kershan ru yanga khublei shibon ya kat ko Jingrwai ka pen sngo ha pen jongi ha ke ka por ban pendap sa khendiat ya ke jingim ko jong uni u breu la ya tho ba kane ka de ka testimony ka ba John Newton ula tho daladi ban ya tho ya ka jingim ko jong u shwa bon pediang yu nong pen im jong u but hadu kapoi kapor ba kumnu u Blei u pendon kam yu upat bo unlong u wei na ki nong yalap ki bakrau jong kita ke evangelical movement ha ka spa snem ka bakhat pra Kawai ka ba ngasotanat bahay ka ni ka Jingrwai tama kamdon ha ka translation siya kaktiyan Khasi kadi ka to ka dakot aktiyan parang ka baong when we've been there 10,000 years bright shining as the sun we've no less days to sing God's praise than when we first begun kababatay ya ka jinglong joga bamjukot Undang iladon hang ta shiphaw hajar snem ka jingteng shine kum ka sngi ngim shim duna ki sngi ban yaro U Blei ban yakaba habas sedang kabumut ba ka jingim jungi hangte habneng kan chubateng bamjukot tongin yelet menta shakawai pat ka Jingrwai ha ke ka por ngina pet ngina ka Jingrwai ka basaw ka bangila ban Syiem ha ka KHB jongi ka ba ar spa khandai pu ar melong bakrau Haka hymn ka ong how great thou art.
Pitip na baka ne ka jingrwai, ka long ka way ne ka jingrwai, ki ba bo na nge eet ba ban rwai ka. Bat ka pau kmat pau nam hadu kata, bak hamtam ha ki tu ki cruces jong Billy Graham, ki jupan rwai da ka ne ka jingrwai. Hapadeng jongi ki blak ham rangba akar tangin ken mau yo tu nongruai ba pau nam jong Billy Graham u George Beverly Shea u jurwai bhai na jingruai how great thou art shwab kan sedang ka jingalap jong Billy Graham tu ina ngap khandiat ya kan jingruai melong bakrau. Haba agrai ki kam jong minga berkat kan nu ngadap da jingling ngo bakrau nga iki klur nga snow jing riu bertat keleng sao dong kabor jong mi kaba bên Syiem jong to ya roya U Trai belong background bên Syiem jong to ya roya U Trai belong background Habangayan Ling ba ki lau ba lau san Nga sngau jing pa Sngau thiang ki sim huding Na kliar ulung Nga iki te ki madan Nga sngau ruki Jing beler ba sing Men Syiem jong to ya roya U Trai belong background men Syiem jong to ya roya U Trai belong background khublei shibun naga Bynta kitu ke Jingrwai. Kalong shisha ka ba Pynroi Syiem naga Bynta. Jong ilang baroh kiba ngap bat kiba yu ka. Pitip nang no kawan kitu ke Jingrwai. Ke Jingrwai kawan na Sweden. Pitip manu ba latho kitu ki kentin. Latho da way pastor uba kyrteng u Reverend Carl Boberg hagas nem kat praspa prapun rio. Ke jingethu khana ka ong ba uni u pastor Carl Boberg hakoi ke sngi ulet ka Bynta ka ba shathi jong kari Sweden haru duriau ka duriau Baltic Sea. Baru don kata ka yeng he ka yeng san kaba don kita ki madan ki ba itanat hadu kata-kata ki phlang ki bajerngam kum ka madan golf links bar hadin pat don ka khlau Syiem kum ka te ka khlau mau pat ka jangi bar hakata ka jaka ka ba itanat bha la ong ba kensan lawan ka yong ngeit bar la tiet uperthat bar la phalang ka lele bar hangtau tau kalboba ula haban re nang talahap sa uslap bajur badu haban yadaya ladi na utau slap tanri kensan hadin katapat utau slap ulaja kita ki lo badum kila pet no syakawai pat ke jaka bat kalami ke sngi ke bateng shan bat ndami ke sngi uyo sngoy ke jingbe kil ki baso sing badu yo sngoy ke jingpa jong kita ki sim hauding bat kadikata ka ba ay uy ke jingmot bat ke mensim baun tho ke ni ke jingrwai. Tinalor kata ru khandiat la yathu ba kata ke experience ka baune pastor umat kala penlong yu bun dam krup hang ta hamadan bat bun aingo yu blei bun yaro yu blei nama bu long ba khrau hadu kata-kata bat hadin kani ka jingrwai la pen kalaru shikitin ke ba per bat hakani ka kot jingrwai ke jongi la pen kala shakatin khasi dei pastor Welburn Manners hakani ka por ngin pe yakani ka way pag jingrwai ka bagarteng ngala hun ka men Syiem ka Syiem haka kot jingrwai jongi ka balai spa kandai pulai ya kene ka jingrwai la thau do une ubreu u bagarteng u Horatio G Spafford u bana Chicago bat la khai u haka snem khat praspa arpupra
La ya tho bo ni ubriu ulong uba don ka spa ka pau but ubaju penlut ya kata ka spa ka jong ha ka khai pateng. Re ha ko ka sngi ha kata ka ding ka bakrao ka balatip kum ka Chicago fire jo ka snam khat praspa nyo puwei kala bamdo lot ya kata ka spa ka jong om. Re ha ka jo ka porpat ulong ubriu uba syap thiang U Blei Un. Baladangi pai sa ka history jong ka balang hani ha Amerika ngini iba ha ka ka por uni umudi bar usangki ki klan ba ha ka jingialap ya ka thiang ka jong U Blei bat ban rwai ro bat uni ubriu uju kersan ya kini ki arngot ha ka jingialap ya ka thiang ka jong U Blei Un. Bat udat muru bon senran lam yaki ha ka jingialap shabilat ti ule kumno ukhat lam ya ka lok ko jong o bat sawot ki kun kan thai bakin ya senran lang shata shabilat henry kensan kami ka kam ka bakar ki bat une u Horatio Spafford u haban apshwa ha Amerika bat nang pha na shakmat ya kata ki kun ki jong u sawot bat ka lok ko jong o ka jia thu khana hang ni kalam se ke eke wasong si ki basngam ba khandiat sngi nakila poi hapadeng duriau kani ka lieng jongki ka tungkhu bat ka wei pat ka lieng bat kala shu ngamno tang hapo khat ar minute ti kini kiba yo laj im kilong tang khandiat e khambun hi kilangam julop baroh saungut kini ki khun jong Horatio Spafford ki khun kan tai jong kilayap duriau tangkalok jong bopli ka yo laj im bat ka pha telegram nda kala poi sarengko ban ong ba baroh saungut ki khun kila khla tang manga ngalaj im bara pedeng kata ka jings ngosi ka bakrau ka jong Horatio Spafford u phai shu bleh ka Jingrwai bat ong atra yarap eng hakum gani ka por bat de hakum kata ka por baka wan pat ka jing pentengen na U Blei Un bat ya kata ka jing pentengen ulabu haki kentien jong ani ka Jingrwai lais pa khandai pulai jing sup kum ka wa ngalama da man sim ha jing nga yeng ngam khuslai jing hun ka man sim da jing kemen nga yai rwai ngala hun ka man sim bat U Trai tong ini sngap ki para bangai be et bat ki parlok ya kani ka Jingrwai Jing sukum kawa ngalaman hamen sim hajing ngayeng ngam kuslai jing hun kamen sim da jing men ngayai rai ngalahun kamen sim bat U Trai ngalahun kamen sim ngalahun kamen sim bat U Trai la soi tan i no jin jaru kiban ngam ting ayai ne bat U Trai Jisu nong pen im jing tlot jong nga ushan ngalahun kamen sim bat U Trai ngalahun kamen sim ngalahun kamen sim bat U Trai khublei shibon ya ka to ka Jingrwai kalau pen sngo ha peneng jengi kalong ka Jingrwai ka bakta shisha ya ka men sim ka jongi bat ka jing hikai ka bakrau ka bangi yo na ka ne ka Jingrwai kalong ba wat ha pedeng ki jing kuslai ha pedeng ki jing ha pedeng ki jing jinjar ka bangi la banya kendo
Hari habangi kmi sya U Jisu pat ngiyo mat ya ke jing pentengen ha ke jing im ke jongi. But ai begani ke Jingrwai ngala hun ke mensim kan yai long ke Jingrwai na ke Bynta jongi baroh. Tementang ipoi pat sya ke Jingrwai ke bah ndrio. Jingit ke babat yenga. Laispa arpuai ha kot Jingrwai ke jongi. Ki lan ki benengkong ki ba so yo mensim bahte para bengit beit para lo beit. Jingit ke babat yenga. Jing syai ke babot yenga. Jing kemen ke bawat yenga. Ding pna ke basan yenga. Lanyo ye geneka Pynroi Hymn kum kawai ne kiba iet tam kibreo ha ka spas nem ka bakat kendai la tho ege ni ke Jingrwai do breo uba suki ula do ega bor jing yo I kat hadu ban kala matla bat kani ke Jingrwai kami na ka jing shem shitom bat ke jing khia ha ke jing mut jing perkat ke jong o tungin ni ngap ya kani ke Jingrwai jing iet ka babat yanga laispa arpuai Ajing ai babat yang ngapen dem lamen simbaswai yala jing em ngapen pai pat baha kitway ka jing it ba kanang plung kanang ya Khublei shibon ya ke to ke Jingrwai ke belapen sngo ha penang jongi. Ban ai kendiat ya ke history jong uni ubreu u kyrteng U George Mathewson. La khayu u ha Glasgow Scotland ha ke snem khat praspa saupuar. Tu ko mangila yo sngo mentan basuki ulanang do ya ke jing ui haki khamat ki jong u. Henry kata kam shimpen do mensiem yo pinban ulong u khna u bastad u samla u bastad but ulong ro uta u bapule u bakieu shaprang haka jing pule ke jong o but u wan ro shakhamat haka jing pule but layat ho ba ka snem khat praspa prapu hunriu ulalong u pastor jong ko ka balang ha Edinburgh Upamatla Henry ulong pastor juga balang joki ara jarngot. Henry haka jinglong breu ko jong opat umat ya ka jing khublei ya ka jing sngosi but ka way na ki jingyat ho ke belaya tho shapang ka jingyat ho hadien jong ka ni ka Jingrwai ka long ba une U George Mathewson uladon kata ka jingya dai ka bajan bat ka ni ka samla andala dai kata ka por bo on ya te aktil on ya tho shangkurim kane ka samla kala pendukut no ya kata ka jingya dai ke jong ki bat ka wai ni ki daw ki ong namar ka jing mat la ka jong o hang ta ulamat ya ka jing sngosi bat ka jing thang ka mensim ka jong o bat ula tho ya ka ni ka Jingrwai Henry ka ni ka Jingrwai la dangi pet henry ka kot Jingrwai ka ai pat ya kata ka jing kermen habo pundon kam dag tu ki kitien hab ngai I ya kata ka jing pernai ka usem peling ka batho ya ka jing kular ka jong U Blei bawa hab pedeng ki jing ki jing khublei U Blei u don rangkat pat o To mentangin poi pat sya kani ke Jingrwai ke banyo Blei baju yarap ingi pilai osngo bahai ki kentien jong ni ke Jingrwai ke dei ke ba khat ar Blei baju yarap ingi ngi kermen ru hame ha yong ba long jakari ba jakashong bane manu bala thau ke ni ke Jingrwai ngila bat ong undong thau jong ni ke Jingrwai ha ka temrai du dei u Moses namar ba ke ni ke Jingrwai kalong ke jingbu kentien ya ka sam ka ba kendai po ka sam ka bala tho da u Moses ba ke ni ke Jingrwai kalong kum ka commentary halor ka jing ya jong ka por hapo ka jing pet ka jing khmi jong blei bun ki sultanat bahasa pangani ke Jingrwai baru John Wesley ru wei ni ginong yalam jong ka Bible hari bilat ha ka spas nem ka bakat pra ula kuntup ya ka ha ka kot Jingrwai jong o psalms and hymns ini asngap ya ka ni ke Jingrwai Blei baju yarap ingi par hadin ka tai kong in sabatai syapang unong bu kentien ha ka ktien pareng Blei baju yarap yangi ngiker menruhami ha yong balo
kalong khublei shibon ya ka tu ka Jingrwai. Ya gani ka Jingrwai la tho do Isaac Watts. Uba baroh ngetip ya ukum ukpa jong ka English hymnody. But uneu Isaac Watts udan ka sap ka paper ha ka jing tho ya ki poetry but ban thau ya ki sur Jingrwai. La ya tho bon nadu bu udang rit ujupan pa ka sap ha ka balang ka ba udon. But ukpa jong ude pastor ha ka ni ka balang. Te bon sin ujulei ban ut ha ukpa jong ba balai bam judon ka sur ha ki Jingrwai ke bikirwai. But uni ukpa ula ong ho ukon nga challenge me lene nga bo ame ya ka ni ba lada me sngo baka don ka jingdula ha ki Jingrwai thau mame ya ka sur ki Jingrwai. But uneu Isaac Watts nadu bu ulang khana ula shim ya kata kum ka jingket kle ka jong but utho palat henrius pa tali ki hymns ki bangidang rwai hadu kini ki sngi ki Bynta. Stanat nukpa jong Isaac Watts lara mem so tanat kini ki Jingrwai bingi rwai thau hi mame ba kita ki Jingrwai Isaac Watts kila hiar pateng hadu ka por ka jong Bynta ki Jingrwai ki ba khrau ngini poi Bynta sha ka Jingrwai ka ba phra bat ka ba khaddo ha ka tin phareng ki ong Jesus lover of my soul Jisu ba nga ka Jingrwai ka ba laispa laipo lai ka Jingrwai ka ba ngi jerwai na ka por sha ka por ubala tho egani ka Jingrwai do tau Charles Wesley ubala tho kumba nriu hajar san spatli nriu san not tli ki hymns but la nyau yu kum wei ni ki nong thau Jingrwai ki ba khrautam ha ka ni ka prathei but ngila ban shem egani ka Jingrwai ha ki jaktien ki ba pher ha ki hymnals ki ba pher keleng gani ka prathei ki don bon ki jia tho khana ki be dei bat kani ka Jingrwai bat ngin se yo sngo ya ki jia tho khana ki ba ya senrap benrap rengkat bat kani ka Jingrwai to ngin ngap shai ni ka Jingrwai Jisu ba nga laispa laipulai Jisu ba yang sha dem jong mi ngan her kat ba jing shlei ki risa bat ki yong ba ki be rima me atrayang hadu bandala chilyang Shaka jakari yalam men sim jong aru gopya. Khublei shibon ya to ka Jingrwai Jisu ba yanga. Kalong ka wai ni ki Jingrwai ro ka bang ju sultanat ba ban kan ud ya ka na makaran ka khubor haka bang shem ka jingtengen men sim haka. Te kumbalo ang mentan ba unong tho ya ka Jingrwai ulong Charles Wesley. But don shibon ki jing tu khana hadien jong ka Jingrwai. Kawai na kita kalong ba hadien ka jingwan pai ka jong Charles Wesley na Amerika. Kat ba udang syong ha kata kalien. Kendiat mu u Charles Wesley but u John Wesley kia treikum ki missionary syari Amerika. But kilalet daga jing shidhem henry kata ka jing tre jum ki Amerika kam say so. Namar kata kiwan pai pat syari bilat da ka jahat rengkat ka jing no men sim ka bajur. Hadien kata kala ja ayo. Layat ho ba uni u Charles Wesley. Kat ba udang syong ha kata kalien kala ki syaka diang syakamon. Bat kajitu khana ko am kalawan kensan ko ka sim bat kataru kalawan ban ri dengan hapo ka syadam ka jong uni Charles Wesley. Bat hang ne u Charles Wesley u tho kom ne hakani ka kot ko jong wong I knelt down and blessed the hand that had conducted me through the storm. Ngala dem ko siu bat ban kyrkhu ya kata ka keti ka bala don rengkat bat nga hapedeng jong kene ke eryong. Nang ta dangi pai syakani ka kot Jingrwai ka jongi ngini I baki don ki kentin ro ki ba u Charles Wesley ula pendon kam ya kam kombo ong hang ne wong ba u Jisu ulong kom utau ba iet u Jisu ulong kom unong penkia ulong ka jakari ulong ka thap niang bat ulong ka telong
kadeshi syah kumbalaong ikong bat kumba larwai mentan bau Jisu long dapurai ka jingim ke jongi hagi benta baroh jong ke jingim la hapdeng ki eryong ngeit kiba jerru ngi aingu U Blei naga benta kini ki nong tau jingrwai kiba krau ngi aingu U Blei ru naga benta ki jingshem jingkendu jong ki bala penlong bat ki bala penmi ye ki jingrwai kiba bu kentien kiba jeliu haduk kat ne ngeit kene ke program kala long ke kyrkhu naga benta jong pi kiba sngap bat kiba kemi bat ba ngeit ba Pynroi sngap bat Pynroi Syiem ki program jong ke Good News TV U Blei Un kyrkhu ilang baroh nakabenta ke burong ke jong U Blei. Amen. Khublei shibon.